Mynta ka sngi ngin thad kba ban pyneh u kba hadien ba ngi la kit na pyntha. Te sha ngi shane ngi ïa thad kba beit ha khyndew, ngi shu lipai lane shu subor beit da ka eit masi ha khyndew bad khyndew ngi ïa mix lang. Hadien nangta ar lai sien ngi sa pynjlih bha, hadien nangta pat ngi sa thad pyneh ïa u kba. Te sha kane ka thaiñ ngi ïa leh kumne hi baroh. Ngim donkam re kita ki terpal bad ki chlia. Te ki ksiar ruh ki ïa pahuh ha ka bam mynta namar ba ngim ju beh re ki ksiar namar ba teng teng ha kum kine aïom ngi ai lad ha ki ksiar ba kin bam bha. Bad ngi sar ban pynlum pynlang hadien ba la eh u kba, ngi sa lum sa lang te da ki synsar jing ne synsar phyllaw ruh kumjuh hi. Te don ki jaka jaka ruh kim ju leh kumta, hynrei sha ngi te ngim ju ïathew ïa kata ha la ka jong ka jong ka dustur. Hadien ba la dep pynlang hajuh te ngin sa sdang noh ban pynting ban pynher noh ïa ki stait kba khnang ba kin sah tang kiba met ban buh sha thiar lane sha tyllu.